Kublai pi paro at ngapdiang snobhai pi syakani ke YouTube channel jonga Aloysius Papang. Paralog hadin shibnai tam ka jingkla no jongkwei ka khana kan thei ka badang khatlai snem karta na ka jingjia sha nyom sha thnyan hakmat jongka M Chinnaswamy Cricket Stadium ka badon hak nongba Bengaluru jong ka jala kan nataka ka balawanra ya ka jingyap jongki khatwei nut ki briu ki bal shudo ei yela ka jing M ka ba kodor klem de poi par khan bat hadu saw phon nyongmut kilaman sawjor na ka jingya nyom bat ka jingya khnyat para briu haba jongka stadium ka badaja hak janmit jongka Southrik Ubnai Jun 2008 san. Habaya day bat kanika jingjia kawai ka longkami ka balai pusan snem karta ka Ashwini Shivakumar ka nong shongshnong jongka dong yela hangka ka nongba Bengaluru ka balamat lang ya ka dika jingjia bas ngausi kamtam haba kala du no ila ka jongka khon kan thei baka itap mensim ka badang khatlai snem karta hadin bakala man saujur na ka jingsha nyom jubor haki langmot ki ba ki balai persang bantur ba banya khani ban yorung shapok ka stadium wat hadin bakala persang ban palai im yela ka khon na ka daw to ka stampede hamar ka por bakala poi hakmat ka main gate satang ban rung no shapok ka stadium ban yo yele kamen ya ka snipen ko buram ya ki klor yele ka cricket ka Royal Challengers Bengaluru RCB leni ki champion ke bala job don buram ya ka jingele ka cricket ka ba pawnam ka Indian Premier League hadin khat prasnem yakni ka program recommend bala pelong da ka sarkar Karnataka kalanet ban file no da ka police complaint hapo commercial street police station ka nongba Bengaluru halor ka jingcha kalap no ki jingdeng siar ba corridor jong ka khon jong ka ba kuntup ya ukandrik siar bat shijur ki soch kor long ba ka dor jong ki jingdeng siar ba ka khon jong ka BS Divanshi ka deng hakapor ba ka mansaw bat ja kalap no ki shongdor komba shilak tengka lo ongru ba ya ka jingja jong kiti ki jingdeng ser jong ka khon na lap hadin ka jing shinti no ya ka met yap da ki ba yenga sam but day hadin bala plate ban pet khat do ya ka met yap jong ka khon la lap ba baro ki jingdeng ser ba ka deng ha ka por bara ya ka shaboring but Lady Curzon Hospital Shivajinagar Napo Stadium ki da ja lut no na ka met yap jong ka ki bahayeng hasem kanika khna kila subajor bakini ki jingdeng ser jong ka khon kila ban sha to hakapor bakamet yap ka don hapo ka jakabo met yap jong ka hospital hadin bladab banle yakapos mortem kani kalong kami kalia tho da ka jing banyao baki jing deng ser jong ka khon kilong ki bakodor palan haka kum ka kami ban haki bahayeng hasem omdei ya ka dor ka jong ki hendei ya ka jinglong kodor jong ka jing snow eat ka jing snow jan bat ka jinglong kar pang kum kita ki jing ai snow pha baka khon ka deng haka met hado ka minute ka bakhado shwa bakan khlan na ka parthai kani ka pen snow sik thang ya ki bahayeng hasem bat ka long ro ka jing jia ka bam snow la ngai ba ki briu kin shlan bat kim snow pop show ban to wat na ka met yap ro namar ba kidai ki jing ai snow pha ki ba kodor ya ka khon bat man ta kim don show hakamet haswa ban pendem ya ka basa jongka lo ong bakini ki shikme shikhon da ka jingkmen bat jing shongsit ki la poilen sepo Chinnaswamy Cricket Stadium haka janmit jong ka south jong ni najun baladab de tang numar baka khon jongka ka da thrang bat kwa palat her ban yo I mark bat khamajan ya uklor yele ka cricket ba pau ki India Virat Kohli uba bat itna lot da baro bat ki babon ki du it cricket namar bakade ka big fan ka baju itna bat support bhayu ka kami da ka jingchau umat ko ong bakam shempoi per khat bat bakata ka jingkmen bat ka jingkermen jong ka khon ban yo ya uni uklor yele ka cricket ki India kan kla long pen ban ka dor jong ka jing snowsi ka ba shijing em ya ka yeng ka sam khamtam hakka ba ka khon ka khlemla ban pen urlong ya ka jingkwa jong ka ban yo ya Virat markman wat hado shwa bakan klan na kapathai wat habasa tang khandet jam kila la ban poi ban yo u kumbakla thrang na do man sem ka kami habak yakran chakila pathai khobor hadin ka jing khla no chongka khon de ka jing snowsi kala tho bakani ka khon chongka khadai ka barang puli ha ka class 9 ka dei do ka snowtnat bha ban shan ban rwai ban pet cricket bat ka ba it ro yakimarat ka chukwa ban longpum ka ta ka doctor ka ban sumar yakimarat ni ka ta ka veterinarian ha ka jing em
Shosho ka Shiva Kumar kariya tho baka kon jongka ka long ka ba pher bha ha ka jinglong namar Nadok khatwe snem karta kum ka khana ka chupan I bha ya ka jinglong rang ba bat ka jinglong confident jongka ha ka jingim habaro ki khep bat ki banta bat kum ka khon ka banang khamdet ha karta bon sen ka ju aiman sem bha bat ka ju sneng ro bat yo pan phai biang shaki ba ya ka sam ladadang lap kum bala karpan ti parlok kumban chupan kan mau ka sarkar Karnataka lengba u chief minister u Shri Siddaramaiah Kalakular ban ai hadu shipau lak tengka marway syaki bahayin hasan ke balak lakno bat ban pelong ro dekat judicial inquiry kenang ban lam yaki jing shisha halor kumno kan ka stampede kajia ti perlong aso comment ban penpau yaki jing songo jonga yaki jing duai jong pi baro iwei bat de lengba ka jing duai ki jong pi bo blei ur penyo pat hangai ka jing ko jing kya lengba ki doktor ki bala sumar bha yanga hapo hospital wal dangam pat long stable bharo nga comment kham tam ba manta sati sen ngala biang ban wan ra shapi ki viewers ki be ki jonga let pi ki berem bat ki batang thmairo yaki khana jingjia ki ba khampla ki bang juan ra shapi nakni ki YouTube channel jonga nakapor shakapor hadin atayo tam kublai shibon paralok ki jing duai bat ki jing kit bok kit wiang jong pi bat nga netro ba bon dap deng jong pi ki bala suyai ap satang lano bangan la biang ban wan ra khana jingjia ba khampla biang shapi kumbang jule manda kapor ti ublei unkur khuye pi baro ti parlok khadu la tapis kau trat dia kena video singo bawat klet ban like share ban tho don buram ro halor ka jing singo ka bashimat ka jong pi halor ka jing long khamran jong ki priu ban to wat ya ki jing teng siar nakamet jong ki payap ro kum ka di ka khna ti da khan maro wat num klet ban subscribe ya ka di ka channel jonga khna papikan message ki wai pat ki kana jingja ki banganang wan ra sapi nakapor shakapor ti tat hado bagin dia kendo pat hakawi ka video parolok play shibon yakapor jong pi singo ba wat klet ban like share comments pat kum joro ban subscribe ya ka di YouTube channel jonga nakamenta ki wai pat ki video